Jingpule na kikam jong ki apostol kalenong kabakhatsan kadkhod hinyo hadu arpuway. Hadien kajing yatainya kabaslem u Petrus ulayeng bad ulaong. Ko para bangay pitim palaslem ba u Blei ulajit yanga napadeng jong pi ban yalap ya kakhu bor ha ki gentle knam bakindup yo sngo pat kingen. Baru Blei u ithu ya kido no jong ki briu ola pen I yala ka jingman jor ya ki gentle da ka ba a ya u minsim bukhu hagi kumba ula ai hangi shem pen ye pher hapdeng jongi bat jongi ola pen khu ye kido no jongi namar ba ki langen te kumta ba leiken pikwa banten ju ya ka sandur u Blei menta da ka baten rong ka jinket ha ki ingdong jong ki riungen ya ka ba ki kpat men jongi lemne mangi hiru ngimla banken ngingen bat ngin lat da ka jing ai a jong utrai jisu kumbalong maki upat ba baro ulas ngabjar haba kila yusngo ba u Barnabas ba u Paulus ki yathu ya kidak phla pat ki kamba bau Blei ulale lingba jonki hapdeng ki gentle haba kila dep kren u Jacob ulaong to shashkor yanga ko para bangen u Simon ula dep batai kumdo u Blei ula lechgo ya ki gentle panjit na pedeng jonki upat u banlong u jong u hi ktien jong ki nong yithu lupa ki hap thik bat kane kumba ka jintho ko ong hadin kane ngan wan phai u try u ong pat ngan pen yeng ya ka ying u David ka ba la khelem ngan pen yeng ya ka na ka jingjot pat ngan te byang ya ka bat kumta ki wei pat ki briu kin wat ya u try baro ki gentle ya ki ba ngala khon banlong ki jonga hi kumne u try u ong u ba la pentem ya ka ne la slemba ha ka jing prakhat jonga u Jacob ula penbun ngim dei ban penbet ya ki gentle ki baphai sha u Blei henrengi dei ban shu tho shi thi ban yathu yaki bakin kyar na kanu ka kenja jinbam ba la terwa ha ki Blei thau na ki rukom yeshong ba la adong na kanu kamran ba la kherwan bat na kasnam na ba ya ka an Moses la pule la slemba ha ki sinakong man ka sabat bat ya ki ktien jung u la yalap haman kishnong ka ktien jong u try ka sam khandai phun riu ka khod I we hadu lai bat shipo Durwai ka jingwai patamai how try Durwai how try pi ka perthei baro Durwai how try Tugar khu ya ka kerteng jong u dopin bana man kasngi ya ka khubor babha baula pen jingi dopin bana ya ka burom jong u hapleng ki jait benriu ya ki kamphla jong u ba ki pat briu baro dopin bana ha ki gentle u try u long usim ula pen scam ya ka perthei kan om ki unsabishar ya ki jait benriu da ka hong ka gospel kat kum uyo anes bukhuin kalandong ka bakhatsan ka khot khandai hadu kharwe nga I ye phi kumba ukpa u I yanga to yaisa ha ka jing I chunga lada phi ko ngu ya ki hukum chunga pin yaisa ha ka jing I chunga thik kumba ngala ko ngu ya ki hukum jong ukpa chunga bat nga sa ha ka jing I chungu ngayathu ya gane happy khanang ba ka jinkmen jonga kandup don happy bat ba ka jinkmen jongpi kandup long ka ba pura ka gospel jong utrai